Hadian katto katne tayau bagi pulit ke Assam kela lek bankang bat pensenge ya kajing betrei ke surok PMGSY Haranighat kabadan hakaput ke Assam ban Meghalaya ka sang New Tribute Council HYC haringkat ki arteli ki unit bakentop ya ka rimuliang bat nong trai area unit hakajing lamru jong usamla ready Ferdinand Sun in charge jong ke HYC Motion Road Circle hakajuk ko por kum publicity secretary jong ka sang HYC West Castle District hakasngi sejan jong ka tayau kila hiar syaka tega jakaban perlong iga jingjurep usamla ready Fernandez Sun publicity secretary ka sang HYC West Castle District habakran haki nong thok kubor halor ka tega jinglek jurep jong ka sang HYC ka tega surok PMGSY ulong baga jinglek ban jurep jong ka sang ya ka tega surok kalong ban lap dalaki jonggi khmat ya ka tega surok pada kajuk por ban lap ya ka ai ka baki nong shok shnong ka tega jaka kimat badia kandu akabai dai ka tega jing sha pendek ki pulit ka Assam shushu ulong ru baka sang HYC haka jingjurep kalau i baka jinglong jingman haka nega jaka layu isai baka sorkar Assam ka khendau thala hadu kata-kata ya ka sorkar Meghalaya namar balai ba hadu menta kat nega jingle jong ka Assam ka sorkar Meghalaya ka shusngap menti bat kamshil pen i ka no ka dak utay nong ilam ulong ru bakum ka seng ka kwa ban a jingmot ka sorkar Meghalaya ba ya ka nega jingtrei kum ki paj ba nong shong ka te ka than kidai ban yai be chakman nakaliang jong ka sorkar jela ka de ban pha pahara neki pulit haka tega jaka bakin ai gajing yadai ki breu jong ka than haka por baki ya gajing tre jing ta barlada kum ka sorkar kamshim khia nakaliang jong ka seng kalarai rang ba bakan sapen i de kinu ki kam pada haka ta ka por baka sorkar kan sa shem gajing kle nga aku mu publicity secretary jong ka HYC West Castle District rangkat bat ki noilam jong ki arteli ki area unit ilawan ban jurip ya kani ka jaka ya kani ka jingtre hang ni ka surok bade limba ka skem PMGSY bang ipet ya ka jinglong jingman hang ni nilai isai ba ka sorkar Assam ka khendau thala hanu kata-kata ya ka sorkar Meghalaya baling ong ka khendau thala mahadu menta katne ka jing jingle jong sorkar Assam ndek Meghalaya ka sangap menti kawi ka message ngakwa ban pha ya chief minister jongi kumjuru ya minister balipet ya ka police department home minister bala kumno kide ban le ino ban penbet yu uput usam mor uput si usam nilai keren kaju sengo kumba ulaksam sundan hadu palat put habangi pai saki tagi tang block 1 block 2 langpi kumjo hangni ru kumjo tengi imat ba kanililei kan sadi ke jaka ka ba khamjur bha ka jingi musnam ngasukwa ban ajing mot ya ka sorkar Meghalaya ba ya kani ka jingtrei kidi kum ki paj ba nong snong hi jong kani ka thain kidi ben yai be sakhmat nakaliang jong ka sorkar Meghalaya kani ben pha security dani ban pha ya ki police na po Meghalaya bakin wan song ni ya ka ba kin ai ka jingeda ya ki breu jong kani ka thain ha ka por ba ki ya ji jingtrei jing ta bat lada kum ka sorkar kam sim khia ni na kaliang ka seng nilarai rang ba bangin in sepen i dakinu ki kam bat ha kata kapor ba sorkar kan sa shem ya kejengkit kle nama kidon nganget skem kidon sibun ki breu na jela Assam ki badon ha ka jela Meghalaya jongi lada ki pulis Assam ki wan ban kata man kapor ki breu jongi ngiru ngim ban sim karai ban haban kata ki breu jong ka Assam ro tilana kita ki pulis jong ka Assam ki don suloi ban kendang ki breu jongi balai pat ki pulis Meghalaya kim don suloi ban kendang ada kita ki pulis jong ka Meghalaya kim not kin long kan thai pha yangi jong ka HYC ai kitu ki suloi jong phi nin khruwet mangi titang kini kinten sobha ko sorkar wat le kelut wat le menti kani kam dei su ka sen ka banikong hari kani ka dei ka kam yap kam em jong ki bero jong kani ka than makani ka than hi kani ka than ka ba ni song khle bat khasi bat garo
Kay de halol kata kanong rim ba ka HYC kawan ban yu kejat hang ni ban yada ya laki jong ki breu jong ka pat uhnyo